New Trap Youth Council HYC Sengkemi Hadin bakal lejbo ya arngut kisamla khasi belakrni haudrok manfa sumar rehabilitation center kabadain Assam menta kasi thoding kiladon biang sahan reungot kisamla lalej banyalam daka HYC balala malashimti iki arngut ki belakrni uwe na Viva Road bat uwe na kasnong ompling kadba kite kisangot pat ki belakrni haudrok kide ki balwanyalam daki kimi kikpa hafiz trikam keseng. Choisi naduk Afrika Jumbo Mila benar dia kita sama percaya drugs Mila keren ro sekilat pakai kubur bang ngim isi ini drugs sama isi drugs ni isi drugs sama bal mau drugs poi ke cintu kapoi ke cintu kapoi ro hadu kupur bapenya breu ngim tahu drugs dengan sukuman berdoa bagi Choisi hadu bertaman deh ngidang ye kendra ngidang ye kun percaya di drugs namar bangi suthu baladang ye kun tang sisi asngi kena melawan long dia bangi ye kun di drugs bat penduk jat itu drugs jadi bantik bahalan deh jong ta ngi ye kun rum ban penim ye kemesim jong kini kibilang ngop drugs dengan sukuman ba hari ni kita sigi beladap banai liang jong ki dekat juga Choisi ngirayo na lagi cakap jong nombak sulo kidan ki bangki dekat leng baki district unit ki circle kilale ya ketika bentang sukuman bani thu ipi ba kat ki bangi yo ban kena di drugs ni jisim kontak nama jongki family members jongki kwek pa resolusi ban om baki don ki family hakapor ba ngila sim kontak number ngila phone man phone support office ki man ki don ki family dan ki kwek pa habangi pawan ladangi kem kumenen me ni pawan kumentang sni kiwan bala de kiwan ni yo banda slow ki subuh cibuatnya ba kini hendrik tu di kilong hiang kisngo kisngap ya kajing khot jong kenhun jong set kidon bleng jong ki bawan hi makilai itu ya kata kajing trekam barat ba jong ka Choisi bakum no ngini kun percaya drugs kidon ki balwan offer hi ban terwahi nakam ta ka baha kamyat jong hi ngasam leng bagi khun ki jong ki belangam hau nu jingdi ti hakni kaski ki bomta ngila lej terjibang lilikam dakaba ngila yo jumjor ngila kem hidiye dan ki bangila trap po nanti ti lembah kaji menjur bahia sa bat ngi sukumen chuchu bani thu ipi kuwe bangila don kaji te bagi ni kala Alive Again Foundation kabdi foundation ke balaron dan ia belah penyak di baru pasah ini kisamlah uba ngi don kaji itu kerpang toh ya kaji sendiu haji sisa ka government ka jukran deh ju ong ba ngin hab ban ye train ka nanu ma ban len ki jupan ka support na kiram basnong nani gidor basnong te gidor basnong ro pite bapok kasnong kidan seki seng sama kidan seki pressure group te kasnong mereka jupan sen nangi dengan iskem ba lada kadon sya ka jitri lang nado ka bentar ke bakam hapo hado bentar bajrong ngilak ban rat nekong here ban bechuang ba kim long well qualified la ni kim long experience ni kam how to tackle la how ban yakun you drugs kalong ka bama long mama pedang dilesi kal la ban de tang jingkran ka ba ngeno ma ban lan mo kren ji shisha ki babun ki beri udan hak an mentah de maki shen ba pen ken ai ki bun ki bada uniform ki kerni drugs
ngangit baga department kesawat kepang ya ki bakum ki kena uwe samla bodan hang dia menta lingba no uniform lingba no we nu pulit swat ungap hodrox pin ong yo hatu pimbang tang bangi kena dox mangi kakta ya ka department la ni kakta i berobodan ka ai haji sabu dia bai ke jing trilang kan tiki kon jo ki he ki han nganom mention kerteng ki bobon ki ngop honu jat jing di henry nama baki di berospa kilak ban pensiong hai ki spread ro di kat baman hang to jadi terda wat ya udrak si omde ban ong ba ngin ya kro ti nama ong lak ban tep ngalat krenteng te kenten lak ban tep kalak ban wan hayeng jong berospa hau ba wat hau ba dok ro mantai kiski ki bobon ki kena ke mo ong we ni kirang ba kena kena li ka balada setiap ka bom damit ka tarok ya di drugs te ki bakum ta Gini ki drugs with your kurang ni. Clear ni. ami gini drugs ngin ko ban set sampel nam te ki we pan ngi dispose back ngi pa bangin khot i bro juk ai namar ba ka shlong ka headache ini we urang ba jeng we shnong do urang ba shnong habai kenduk mat ba nga wong ba ngathai ban kem drugs nak shnong jonga namar balai ka ba khaduk manga na hablai ma pia shkon nak ski nak balai shkona hari ni kena li kem mandam setiap shibet damit kala lain la setiap la sisngai kala ayat pahu kala de kala di biang hapo sulong kini kala jah hapo ka we ke shnong ye ka bangan nom chen keteng to ngabu ban ong kum ni habade bat ka rehabilitation center jong i ngilawan pet jong kman ngilai i ka bakum du ka center kalong namar ban ye compare ban ki we le se don ki jinga keno yo kan tho ba ki rehabilitation center ki ba syuka mai tang pisah de ngina mak ban lan ki don ki bakum ta andre uliu samla ye ka ba habang ngilai keno ye krem i ong ba mentang ngam fokus yo lan ngam hakapun masang misal si kalong ko jenjari i bakum nu bandron ye ketika rehab center hari mentang kam de syuk kepisahan dari ukwa ba kam sim ka batam ngani kam sim bukorda te ngi i bo ulong profesional namar balai ngong gum dan mar yelade ulama ulai yat ling bakan de kecing kalenti mensyang ngadang ye tho khana lani kran bangi thong ye phi namar ki kam ki ba philale ki balong persya ye ki nang salang lani ling bagi kam di ki ba philale heremta ye phi ngi thong nama phila im hakaji im baba ngi ko ba phin pen baham lang ki we machapi ngi thong ma phile kam sia muta ngi thong ba phila le ye ka kam ko ba ban pen im pat i gini ki bala sha dang sha te sha khom hau ne u cha jindi ni ku drops blang ngop menta kila ki im pat lan ne la revive ke ki im la thau thmai ke im ku chong dengan sukuman mentai bai ba ro le don ka ba ni hang ni ban pick up i gini khna de hat ka first day haka kena trek la dang bakla ngila lek ban IT ban lek jengok la de ban pendikna bakalong kumnu ka rehabilitation center ante herangi i nadu kan environment hadu ka jingkho jing suba ban hadu kerkom eye treatment ngi i kalong ka bapaka di terdang ki family ki ko ngo la ne ba kata jing witness ke jongi ma hang the ngila yo ban ikran sahabat ki hang ne hanom aslong menin mesis ngi ba menta ngi la yo ni yo ban ikran face to face bal baro tinang liang kacongki kila suhun pat mentang si ngin IT no ikni hinrungut hang the hapo rehabilitation center ka ban puasa dengan skop no ipi kidon ki khna ki bawan ki pat ki rehab kidon iya ka bang haban jer kiteng kade hapo ate po mizna dan jongki ki tu kumno ka treatment hante kumno kisha treat partial ro lese wat ha ta ka bam ka di bat kum ta ta ti kim shom layo ta ka jingkot bapura kilawan chen nong ba sulong ki ngop biang ba leng ba ka jingop jongki hayo hat ni kendo mi obat ki don ki kena bere obat ti leng ba ka jingkot ngu menjurang jong kemi jong to kena menin men siski obat menin kawan tem ta ski kle menjur man pha sthi ti kani kedika bantai ka bangila pendap mandang ski bareng ngi scam mo ba ka jinglong ka ti im jing ni bre ni nama banlang ni or ni hap ni bakla na khen bakini khna baro khoi kila or kila ha ka jing sha pun sho ya ka jing lam bakla jong no
Ti handai ngit scam ba ngidan yo blei tergedan. Badan bor lo bor. Ngit scam ba lomba jong un sa yo ban thau mai pat. Ya ka jing em jing ni kena. Is kumen cibun bai ba ro ri thu. Bahang the dei tang ba ki hikai kum to. Here kadon ro ki hikai. Ba kum do ban tip ka duai ka pirat. Bat ka Bible study ki ba ki Jewish dengan jong. Ti kan ni hi. Kan handle ini kes. Wadai ni kan thua Chicago. Pasang kasing kan ni te le kam ko mo. Kayak jing reaction ni piro ni kan. Jika nak speak. To ban keren ni ta ka de jing shisha. Te ngiro lada uni usamla ubaron ni tika foundation ka life again foundation udai ubom pati lese ngi nam ya agree baki kme ban ha ki hereng le ibu uni usamla nakwa ban keren shai phi ki first ki media ngai yo new samlam sha nagleng jong ngi ngila thong ten ngi thong namar ba ule iki kam siu ka ba uni samlam sha ulangop hanu de chinti hanu jing thai Henry mentang nang oi i markhman ber ing omba mensua hai kuar ngik thong ngi phi nam ta kam ki ba kta mo ta ki imlang sa lang su san le de ta ki imlang sa lang ka ba le si ki imlang sa lang ka ba pro ki ka tho no ba ka jot ba ka jing sil mo to Henry mentap de ngik thong yu samla nama ba ulama banwa mi ke foundation ka bala pen em ni ka bun ki mesim ko do ki bun ki no mo lai man ha ni ki net si Haki kena pernah berada telefon ni ngah. Bagi dalam rehabilitation center jong ini, kita yuk ke jumpa kuat, kita yuk ya ka, ke jumpa dia. Di dalam pernah jong kita ni pasal buat siang ro. Kita biasa asam, bakum no banjarap kelas kini kita lipat, kita dan kena kerja sate sakom honda, kenjang jing di dan drugs.